ka Saint Mary Maksyrlo Higher Secondary School, Jowai, mynta ka sngi ka la ïoh ban pynlong ïa ka awareness program bad ki kmie ki kpa ki khynnah skul kiba pule ha kane ka skul halor ka phang kumno ban pyndonkam ïa ka mobile ha kine ki juk ba mynta. I principal jong kane ka skul haba kren halor kane ka phang i la kyrpad ïa ka jingïatreilang jong ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul ban peit ïa la ki jong ki khun kumno ki pyndonkam ïa ka mobile lane ïa ka internet, namar lada ki khynnah skul kim lah ban pyndonkam ïa ka internet ha ka lynti kaba dei kan ïalam sha ka jingsngewsih hadien habud, khamtam ha kine ki por ba ka jingthok jingshukor ka kynrei bha hapoh internet ne lyngba ki social media. U OC ka Jowai Police Station, Jowai, haba kren kum u kongsan ha kane ka program u la pynkynmaw ba ka mobile ka dei ka paralok kaba ïajan tam bad ngi. Hynrei lada ngim lah ban pyndonkam ïa ka ha ka rukom kaba dei, ka lah ban long pat kum ka nongshun jong ngi, namar ki kam thok kam shukor ki jyllei bha hapoh social media. Bun ki briew ki shah hack ki Facebook account, ki Instagram account, bad bun ki shah shim kabu ha kine ki hacker, bad don ruh kiba la shah thok pisa da ki lak ha kine ki hacker. Shuh shuh u la ong ba wat ki briew ba la nang la stad ruh teng teng ki shah pynbeit ha kine ki riew shim kabu. Kumta u la kyntu jur ïa ki kmie ki kpa ki khynnah skul ba kin shim khia ïa kane ka kam ban sneng ban kyntu ïa la ki jong ki khun kumno ban pyndonkam ïa ka mobile bad ïa ka internet, khnang ba kan long ka jingmyntoi ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi. U leh leh shuwa ba u ngeit ki ïa kata ka pyrthai 5G lane pyrthai digital lane ka pyrthai mobile. Verify shuwa na uta u bru ba tipmit lane verify shuwa ïa utai ka message ka wan na uta u bru ba tipmit lane utai, na utai ka source ka ba tipmit. Ham ngait beit lyngba ka mobile. Ka wi u ong ïa phi ba to ka mobile eh ha u segregate lane u pynïapher. Mo ka wan ka bha ka wan ka sih. Ngi ti daw shuwa ba u leh i wan i wan to em kam to pynthikna. Hawa phah phi ki khon jong phi shapoh Maksyrlo, hawa phah ka khon ki phah skur phi shaini sha ki skur. Em kam da kylli shuwa phi, em kam da takit shuwa phi. Nto wa u ngait ïa phi ne pyrthai, o thap phom kam te leh kam te da ïoh skur phi. Hynrei nga trai shuwa wan phi shaini shuwa wa u buh phi ne khon jong phi ha kane ka skur. Trai da wan kylli, da wan takit phi, da wan kylli phi admission, da wan su phi ka admission. Mleh phi to lyngba online. Ngi ti daw ka kyntu jur ïa phi, kam ki bei ki pa, kam kiwa em ki khon ki nat, kam em ki payu para. Sngewbha shim kane to man ki, kine to ki trend, lane man ka luti ki bru thok shukor i. Haduh wa u ngait sakhiat i ba i kam ong tu ngi ïa lai, ïa lai ïa mobile. I ba wi ka sngi tang poi kan ki message kiwa da pynbeit i u to wa to skhem leh ka khon ka mi. Te shuwa u spread kata ka news to in su u poisa. By mistake wi ha phi da poi mobile wa ka phone ko ong ki u to wa phi involve ki ha kini ki dur kiwa sih kiwa roi. Te shuwa wa leak ïa ka sngewbha su ïa poisa lane su ïa poisa le kwah pulai. Kai te la sngewbha ham ngai. Te ka wi u ong ïa phi, ngi u batai ïa phi, u to la batai ïa ki luti lane kita ki lad kiwa kini ki bru sih wa wan lyngba mobile, ym kut de, ba pon ki lad na ka wi ka por sha ka wi ka por na renew ki. Ngi ti daw ka wi u kumno to wa ïa kini ka poisa wa pan lyngba mobile sngewbha ham ngai. Ïa kawa pan ïa ka bank account ïa phi la sngewbha ham ngai. Ïa wa pan ïa ki OTP khamtam. Pait ha ka pyrthai mobile kini wa em GPay, mo? Wa em GPay pait dei ka mobile ïa phi, dei ka OTP ki kawa ka dang save ïa phi. Mo, one time password. Te to u dang em kam ha ïa phi to wa u secure ïa u lane to u soh ïa u ïa dap ïa u. Mo khana sha ki bru. Mo khana ïa wan wan u phone number ka phone. Lada ong nga na bank nga sngewbha ham ngai, na ka bank dang ïeng ka u la diktat. Lada ong ne wan wan ka department nga sngewbha ham ngai te, ne ba nang mo lait te, ïa kini ki confidential, ne ïa kini ki man secret, ïa kini ki data ïa ki sngewbha ham share ïa wan ïa wan. Ki pyrthai online ïa ki, to u ki u secure ïa ka yung ka sem, ne u secure ïa ki khon ki nat ïa ki, ïa u lait ki cha chuk cha chuk. Ni ba u mih u lait ïa kane kam u mih u sdang, mih u ïa lait ïa kane ka internet, mih u ïa lait ïa kane ka social media, mih u ïa lait ïa kane ki wan kane ki jingclear wan mobile. To nyngkong to i to man i ki bru ki wow tip kamon u pynemkam ïa ka, kamon wow ïada ïa i, neibhah ym em ki bru ki wow ïada ïa uwi to wan.